Banpet ya gadur khamat jong la itriam gadur khamat ka ba ulashna ila dia wad adu bagi kunlung kena kintieng banpet persya ya bal laju ainam ru ya daga kerteng utaduman bad udan ru ya gajinglong ka basniu Henry snap ka ai ka baja hadien ya gajing gajung tunginya sengap kendiat shapang ka khanai shapang unie uburiu ka kerteng gajung kalong Ulendro di Zuza. Ulendro uday nakari Brazil, udan ka karta lai posan snem, bat udan ya ka jingto tatu hakamet, nadu tersim kejat hadu syalangman. Barok shirin yang udap tang da kita tu, bat Ulendro ulas dang banto tatu ningkong hakapor ba udang ka lai snem karta. Shua banto udapan boaru naga kemi lakan sya ne bat ka kemiru kala sya da kamon ngobha bat ulale ye gane naga benta ban ai burom ainam ya ka wei ka kun huntem hapo kari Brazil ka jingtho tatu jong ningkong kala shulong tang naga benta ban ainam ya kata ka kun huntem Henry hakabakadu ulayo ka jingero anaki babun namar kita tu jong gilong kiba itna bat harga bakadu ula pendap ya gamet ke jong da kita tu hadu baula kelas dan hagadur kadar bat banlong tik kum uksoi nadu baula de bandro ya gini kita tu da ka jingdon jong yaki kala penlong ba unlong ubriu ba paunam pau perthai hapo kari Brazil kentup hakiri jong ka perthai bat daga jing upload lane post ke jong ya kidur kidar ki ba udan ya kata tu kala penlong ya ba unlong ru ubriu babon ki followers hapo ka social media Ulendro uju penlut ru ya kapor berkajing hakabakai dakai kentai hakabakerni di drugs bat haki wei pat ki kam bat kala jot thiau ke jing ke jong kani ke jingle ke jong kala pensmusi ya ki khon ki kidi ya ka tengah bat ya ki bahaya ngasam bat ka ai ka balaja ha ka jing ga jong kine kilate amrau bat ula kalalong ubriu ubaka ying gasam kam das ngutunat ya ka ne ka jingle ka kam ga jong Ulendro ha ka wei ka sngi ula lek banjingo ya ka wei ka shelter home lane ka balong kum ka rehab center ka baret ha ka shnong beach ka balasa kinong di drugs ki ba khuslai jingmut bat day hang ni ulayo ban yetu khana yala dia ha ka wei kanong penya jongane ka shelter home bat ka badairu kanong yalap yau Jesus Christ nang ni ka sedang ka jing ban yale persya yau drugs bat kumno ban ino yau bat kani kanong yalap ane kanong penya jongane ka shelter home haba ka yo sngo ye ka khana chapang ka jing ka ba sngo shir khai ka jong Ulendro kala le kumno kala ai ke genius lock bat pentengan yu daki kintien na ka Bible kum juru daga jingla ga jongka ban senran ban yarap lem yu bat khadu khadwai ula kala long shisha ubriu ba pediang yu Jesus Christ daga jingpen sngau jonggane kanong penyat ya ka shelter home bat akaba khadu ula job shisha bat ula kalalong ubriu uba iet yu Jesus but ula ongru ya kineki kenten. The first step in everything in life is to accept that you can do it alone. Kabasdang haki eke baro jonga jing kalong bang ide ban pidang ya gane bang yimla ban le marway. Kalalong ka jing kemen ya ka ying gasam habawlala ban ino ya drugs. Henry Ulendro pat wala ulala ban ino syamla hun setia ka jingmut jing perkhat berkajing kadau kalong kabab penmong ya namar ba udan ya kane ka dur ksoi ka ba udap da kita tu kumta kane ka jing khuslai kala penduk thia du dam ya ha ka ba khadu ularai ban penduk pendam bat penja no sindan ya kine ki dur tatu naga met ka jong bat uang kamper lakat no kiram kamper lakat no ka met ka su kathar Henry ka ai ka bangadan ha ka jing tmu kalong bakane ka de banlong ka bajam bat uang ru ngas ngos khambha namar bagi nong sumar
kidai kibat tebet bat kiban penkhoi ya kine ki jabo. Da shisha kine kita tu suki pasuki kilanang khoj bat ulaju penlut ru ya kapor ha ka wei gajer na ga bataban le ya gani. Bat ka ka baja hadin ba kita tu ki jong u ke lakhoi. Bat ka ka balaja kalong ula pos ya ka wei ka dur ka ba ula shon klem ta tu ha ka met ka jong u. Bat ula upload ya gani ka dur hapo ki rensan social media namar ba ula syamru ya ujisu ha ka jing em. Udah thoru ya ki kintin syapang ujisu. Henry ka baja kalong Maria yo ya kata ka pos. Shibun ba ki followers ki jong u ki baju kershan ya u ha ka ba like ne share ya ka dur ka jong u kila unfollow hadu alak 1,000 ngot ki followers. Namar ba kim kwa ba une ulendro un kalabamot. Ha ka ba ulak hoj bha ya ki ne baro ula buru ya ki kintin shibun na ka banta ban aimen sim ya ki weipat ki samla ki bampat la syapang udrak ban ino. Hadien ba ula dep ban ino bat ha ka sngi baladap shisnam ka jing ino ka jong u ya ki kam kai kintai ka kayat udraks usikrat laong bala le thau buram ya ka jingdap shisnam jong ka ne ka sngi ka bakarpang bat laong ka wei ka tatu studio na po ka reference kala share ya ka wei ka post ban penpau ya ka jingkemen halor ka jingla jong u ban ino yau ki drugs ka kayat usikrat bat ya ki kam da ka kintai bat ka ju ka poru ban weng no ya ki dur tatu na ka met menta ulendro ula sengotenat tang ban empha bat ban yalap ru ya ka jing it ba ka jong ublai ha ki wei pat ki beriu kalong ka ka pada sengotenat shisha ka khana bat ka jing em ka jong une usam larang ba dei hakum kine kan ki jingja kiba ka jingkerni kilangam ha ki bor jabing bat ha ki titsnam ka ba ubriu umla syu ban weng Henry ka kitin ka ong ha ubriu ka bomla Henry da ublai kilong kibala ubriu ubla syanyo kum uksoi ukala bamot kalong ka khubor ka basngaw tanat bhaban yo sngaw bar ka ba aimin sim lese don ki para samla ki bangat kum kinigi jingja kabaning kong phai sha ublai kum ulendro bat kita ki bakhot karpat yo ublai daga jing sngaw ret ba ka donut baro ublai un sngaw yang ina baneng ublai ukularu ban om ino kunswat daleleru yapi ublai shibon leng ba ka ne khana ublai nong kerku yapi iwai